khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Block Development Officer ka Mylliem C&RD Block, u Bah P.T. Passah, hynne ka sngi u la pyllait paidbah noh ïa ka jingrwai ba la ai kyrteng Shong Suk Ko Khun, ba la rwai biang sa shisien da u samla Gabriel T. Mawlong. Bad kane ka jingrwai ka dei ba la long trai bad la rwai da u Bah Warohpdeh Bamkwai ha Dwar U Blei, ba la pyllait paidbah hapoh ka YouTube channel R Warohpdeh. Ha katei ka sngi pyllait paidbah ïa katei ka jingrwai, la ïadon lang ruh ka kmie u samla Gabriel T. Mawlong, kiba ha ïing ha sem, u Late Warohpdeh, u Bah Kitbok Thabah, uba dei u President ka All Meghalaya Dancer Association bad kiwei kiwei. To, mynta ka sngi, mo, ha ka jingïadon lang i Bah Gabriel, kiba ha ïing ha sem jong i, kiba ha ïing ha sem jong i Bah Warohpdeh, mo, Bah Kit, Pastor, bad baroh kiba kyrshan lang, bad kiba ai mynsiem lang ïa i Bah Gabriel. Ngi shim ïa kane bynta ha kane ka por ba ngin release noh ïa kane ka jingrwai. Nga ju sngewtynnat bha ban shad bad bunsien nga jop lyngba ka jingrwai ka jong i Bah Waroh. Namar ki jingrwai kiba ki don ki jingshisha kiba long ki don ki concept kiba lah ban sneng, kiba lah ban sneng ban pyni na bynta ka imlang sahlang lyngba ka jingrwai ka jong i. Te ngi shu shim ïa ka jingrwai, ngi shu perform hapoh stage kum ka jingrwai khun, mo, khun shaphang ka ïing ka sem, shaphang ka imlang ka sahlang. Te ngi shu shim ki jingrwai, ngi shna ka concept. Haba ngi shad, ngi shna ka concept. Ynda ki briew ki peit ïa ka jingshad, kim tip shuh ba ka dei ka jingshad, ka la long ka drama lyngba ka jingrwai. Te haduh mynta hi ngi sa kata ka burom ïa i Bah Warohpdeh, ïa ka jingrwai kaba i la ai sha ka Bri Hynñiewtrep i baroh kawei, na bynta ka jingmyntoi iwei pa iwei. Lyngba ka jingrwai ka jong i ka pynïoh ka jingmyntoi ïa ngi baroh. Haba ngi don kano kano ka jingeh, haba ngi don kano kano ka bynta ngi sngap ïa ka jingrwai jong baroh, teng teng ka ai mynsiem ïa ngi, lada ngi duh mynsiem kane ruh ka ai mynsiem ïa ngi. Te khyndiat tok kan ïathuh nga shaphang ka jingïaid lynti jong u samla Gabriel Mawlong. Ha u snem 2018, ngam pat ïakynduh ïa u samla Gabriel. Nga shu tip ba i leit shim bynta ha kano ka jaka ha kane poh state. Te ngam pat ïakynduh lane hapoh Guwahati. Te ngam pat ïakynduh, te nga ha kawei ka sngi i ïohi hapoh Facebook ïa nga, i text lyngba Facebook. Ïohi nga pat khynnah. Mar i dang dei pa, dang dei ba thabah, dang pat khynnah sngewbha seh ïarap lem ïa nga. Mar nga sahkut sah hajuh beit. Ngam poi shisha ruh. Te pat khynnah ïarap ïa nga. Te nga ong ïa i wan hapoh office, ngin pynbeit. Namar ba i kwah ka mynsiem ba in mih shabar hapoh kine ki national level jong ka ri India baroh kawei. Ym da la poi hangto, in sa ai ka jing, in sa rwai, phah ka jingrwai, ki jingrwai Hindi. Te ynda nga sngap hangto, ynda nga sngap, ngi sngewthuh ba ka sur jong i, ngi la mention na ka liang jong i hi, ki dkhot member jong ka AMDA. Ynda nga sngap ïa ka jingrwai, ngi sngewthuh ba i buh na ka liang jong i, i buh noh kum Kumar Sanu Khasi. Ngi ai kyrteng noh da Kumar Sanu Khasi namar ka sur, la phi rwai, namar ka jingrwai jong u ka long tylli. Ka long tylli ha. Ka long ka jan ka sri kum ka voice country song. Bad i rwai ïa i, te ka kyrteng jong i hynmen jong nga ruh kan sah nam sah, kan sah baroh shi katta. Te haba i rwai kane ka jingrwai nga sngew kumba nga ju, nga ïohi u hynmen jong nga man ba ka sur jong i ka ïasyriem beit bad u hynmen jong nga ruh. Ka ïasyriem beit kumba rwai u hynmen jong nga. Te ka daw ai khublei ïa i Gabriel, i phone ïa nga, i ong ba ngan rwai ïa ka jingrwai, nga dap ka mynsiem kaba sngewtynnat. Nga dap ka mynsiem ba kmen kaba ïeit namar ba i shim biang ïa ka jingrwai kaba i hynmen jong nga i rwai. 2015, ha kaba nga ïa rwai bad i hapoh Lawbad ïa kane ka jingrwai ba sa release mynta hi, ba kyrteng Shong Suk Ko Khun, kaba nga la rwai bynta u khun, ba i rwai bynta u kpa. Te nga kynmaw ïa i namar ba i ba u dei, i dei paralok ba jan bad i pa jong nga. Te nga sngewbha ithuh ïa i ruh ka dei na i pa. Te jingkai ruh ïa nga kumno ban rwai, kumno ban kane, namar ki por ba nga kham khynnah, namar da rwai i ba u dei, ai peit khlad ba nga kynmaw ba i hikai ruh i kumno ban rwai ban kane. Te nga kynmaw ka jinghikai ka jong i, nga leh kata ka jinghikai jong i, tang nga ngan sa lah ban rwai ha i peit kata ka jingshisha. Te sa kawei ruh nga ai khublei khamtam ïa ka All Meghalaya Dancers Association. Namar kumba la ong mynne i president jong ka All Meghalaya Dancers Association ba ka dei lyngba kane ka association ba pynpra lynti nga ban pynpoi nga shaduh ka national level. Nga kynmaw kane kumba ong i ba ka dei ba ka text video snem 2018 ha Facebook. Nga pan jingïarap ïa i, nga ong i to, ba khynnah sngewbha pynplie lad pynplie lynti la mynta namar ngam kwah ban kut tang ha shnong lane tang hangne ha kane ka jylla la jong. I la phong kylluid ïa nga shapoh office jong i, ha Diphu Synod, nga la leit, ngi la ïakren, ngi la ïakhana hangto. I plie ki lad ki lynti nga, haba nga la ïakren shapoh India's Talent Fight, namar ba ngi la lut shi lut palat na ïing man ba ngi leit Indian Idol, ka Sa-Re-Ga-Ma-Pa, te ngim sngewlah shuh ban leit ïa kata ka India's Talent Fight. I pa long ngam kwah ban pynlut than i pa, namar ba ha ïing nga ban peit, te nga la pynpoi ban trei. Te i Bah Kit, i ba ïalam ïa nga, i kong ruh sha u MLA jong Mylliem, Bah Hamletson Dohling. Te hapoh Secretariat, i ïalam ïa nga, i hikai ïa nga kumno ban pan sponsor ba jong nga. Te nga leit bad i, nga kynmaw ka snem 2009. Te ka dei tang tu shisien i ïalam ïa nga, hadien katu nga leit hima. Nga la ïakynduh la jan baroh ki MLA jong ka Meghalaya, ba 40. Nga ïoh ka jingïarap na ki. Te nga ai jingkhublei ïa ki ba ki la ïarap ïa nga ha katu ka por. Haduh wat nga kham lah ban poi sha ka thong, nga kham lah ban jop ïa ka final jong ka India's Talent Fight. Haduh nga sngewkmen ba nga poi pat haduh ka semi final. Mo nga la ïoh ban peit ïa ka jong mo nga shu pyrkhat jong nga shu dream nga shu ïa ka ba poi ïa ka por ko ni nga kwah ba ïa nga ban ïa mo sorry channel or something like that. Te ba ïa la jong kane nga sngewkmen ba nga ïohi pynban ïa la jong ha ka channel kaba la kham heh shuh shuh kata ka ZETC Bollywood. Te katno nga dap ka jingkmen, ka dei ka jingplie lad lynti jong U Blei Nongmynsong ban ïakynduh ïa nga bad i Bah Kit Nongthabai. Te nga ai ka jingkhublei ïa phi, ba la ïarap shisha ïa nga, ym dei tang ïa nga, hynrei ïa baroh ki sap, naduh Michael Syiemiong, kumta namar phi dei uta uba ïalam nyngkong bad ba represent ïa ka jylla Meghalaya. Kaba nga sngewtynnat eh mynta ka sngi ka long ba na ki nongkren kiba shakhmat baroh, mo, ki ai mynsiem. Ym dei tang ïa kiba ïa phi, hynrei ki ai mynsiem ïa nga. Mo, kaei kaba i Bah Kit i pynsngew, ki jingïaid lynti jong i naduh dang rit haduh mynta. Ka long kaei kaba lehse ym dei tang ïa i, kiwei ruh ki don, ki don hi na ka jingïaid lynti jong ki. Tangba ngim don kata ka lad ban pynsngew sha kiwei. Te nga ong ngim dei ban lehraiñ ban pynsngew sha kiwei ïa ka jingïaid lynti jong ngi. Mo, kiei ki jingeh kiba ngi kynduh bad kumno, mo, ngi jop ïa ki. I Bah Kit shisha la long iwei na i, mo, i role model jong bun ki samla jong ngi. Bad ïa nga marwei ruh, mo, shu ai mynsiem ïa nga. Ngi kynduh man ka por, u ong ba, i ong mynne ba nga shait advice i, hynrei bun sien nga tuh na i, mo, kiei kiei kiba i don kata ka step. Te ha ka jingim jong ngi, ngi dei ban long ki nuksa ïa kiwei. Mo, ngi dei ban ïarap iwei ïa iwei. Kumba i Bah Kit i ïarap, kumba i Bah Gabriel i ïarap. Bad khamtam ruh i pastor, mo, lyngba jingkren jong i ba sngewtynnat. Ngi man uwei pa uwei jingthaw lane, mo, jinglong briew jong ngi, ngi hap long ki nuksa ïa kiwei. Ïarap ïa ki, ïa kiwei da kaba lyngba ka jingim kaba ngi don. I kong la pynsngew mynne, mo, ïa ka sap kaba U Blei u ai, ngim dei ban buhrieh. Ïa ban ai sha kiwei, mo, ngi hap ban pyndonkam bha ïa ka sap kaba ngi don. Trei shitom, mo, bad long kiba sngewrit man.